Khtin ke jong blai ka ong kum ni. Kordit ya phi ki nong tho bat ki Pharisi ki ba arsap. Na ba philong kum ki jingtap bala penli ki ba imat ibha shisha na shabar rai shapo ki ba dap de ki shing jong ki ba yap. Badda ka jaklia baro. Kum ta phiru na shabar phi pen pau kum ki ba hok. Haki brio rai shapo phila dap da ka ba arsap badda ka ba sneo. Kani ka kintian ka de ka bu Jisu kren yiki Pharisi. Bat ya kita ki nong tho ha kita ka por ga jong u bau Jisu bo pe ini ki breu ushu i tang ya kita ka shabar ga jong ki ushu i tang kita ka jingle ka ba shule men le bau Jisu i kita ka jing arsap na mar kim long kum ba ki long shapo de kumwe ba shabar ki long de kumwe shabar ka ba itnat ba ani kita ka jing itnat kita ka jing i biang na dong sedong ka jing i janai ka jing i bhang ka jing i ani kaba ida isongkun hado kata Henry Jisu ui kata kaba shapo ke jongki ui tang da kaba pot ui kita kata kaba ijli kaba isi kaba smautong marka babel ka ong ba uble ui tang kata kaba shabar Henry ui ya kata kaba shapo baru Jisu habu ya lengba banya kendo iki Pharisi Jisu long the scanning machine upet bu ui ya kata kaba shapo ke jongki na shabar la itnat palat baru kaba shapo jong ani wong ish kaba smautong nang gising jong ki bayap tading ta uaya ka nega statement wong kordit ya fi kinong tho ber ki Pharisi shisha wong pilong kum kita ke jingtap ya ka bana shabar la polish bha la irong li bha la pen itnat bha le se digi mau marble ni la le itnat hado kata kada pernai bha na shabar rena shapo pat utrai wong kalong tang badap digi sing jong ki bayap bau Jisu ukran ni kani am ukran na maru yui ya ka jinglong jongki Pharisi ba kita kinong tho a kita ke por ke jongki uang ne kum ta phiru na shabar pi pen pau kum ki bahok hakmat ju ki brio henre ke ba shapo ka ba dap tang da ka ba arsap da ka ba sneo Jisu i ka ne bu kran direct ya kata bu Jisu am ya ka ba hoi ong hoi ka ba em wong em la ban syaro arsap ne ba un syukran arsap ya kita ki brio ki ba long kum ta yi ki ba khoi wong mi ki ba khoi ki ba jaklia wong mi ki ba jaklia ya ka hok wong mi ka hok ba dia ka pop wong mi ka pop black is black and white is white how trayam kam judan ka balong hapdeng tadeng ta bu kren ni ka gintien kapen bitar ya kini gidong tho kapen bitar ya kini ki Pharisi kapen bitar na mar bu expose ya kata ka ba syapo ga jongki bu expose wong ka ba syabar jong fi ani kada itnat sa de iru blai si sa de iru hok si sa ba syapo tang ka ba arsap bat ka ba pot sudah ka ba jaklia bat ka ba sniu sudah tading ta ladau try Ukraine ki Pharisi ha ka por ga jong u ladau Ukraine ki nong tho agi ki por ga jong u Ukraine mentaru ki jo ga kentien ho ba ka long ka ba shirkai ladau try bishare ngi tading ta ngi haban khmih ialade ngi haban khmih ialade la ngi long shishan em shapo kum bangi pen i ya kata ka ba shabar margani ka prothai ka bangi em ka prothai ka ba arsap ado kata tading tangim de ben bot ya ka rongpong jaga perthai nakmat ni ikumba ba nakmat ikumba itnat nakmat em ikumba ni dan syu te na syapo apat tang da ka jingkren sniu na syapo apat tang da ka buitap sniu sudah da ka jingle sniu sudah bading ta utrai Ukraine ni ka de ka wei wang ni kata wat long pi kum kita ki jingtap bla syu ai rong tang na syabar bla penli na syabar but pinken mau ki jingtap ke bala penli ke David tang apor bala dap snam ki le kata ban syu airong na syabar ban syu penon buram na syabar Jisu kran ni ki Pharisi wong ke ni kwai wong pi buram yu blai am tang da karmiang sentur da kat baka donot ju fi ke jengai kai ke ki jing arsap ani na syabar da utrai na po apa tang ka mensim ksui sudah ka mensim isi ka mensim bishni ka mensim ka bom khoi bat ka bapot sudah tading tangi haban check ialade amaru blai jongi ubangi shakri am ukwa yangi bangin long ko mau baladangi Shillong tangki reunion ne tangki tiki briu ki shakri blai ladangi pat yo pediang yu mensim bakhoi kan long bi thik kum tahi na syabar la ibha da bangi pongsut na ne bangi pong tiki jan ki ba idan buram na ne bangi pong tiki jan ki ba rem ki ba itnat kum bagi Pharisi ki nong tho ki pong da ka syapo jong ka mensim pat am kadi ka jan jot sudah kajan serdap jot ong ka khtin ke jong blai tading tau try ong kamentoy ketuka
ka ba shabar ga jong fi hinre nga kwa ka ta ba napo ga jong fi balai bu blai ujit u David namar ba hoi na shabar I kumba itanat ta kata ka jinglong ga jong David namar ga jan ga bu phong le se ka ba smalang brot le se ka bala bit kti sini shatai mo le se ka ta ka jan ga da dei ka ba ramru re blai wong ampe ka ta ka ba shabar re nga pe ka ta ka ba shapo upe ka donot ga jong David u ba ka donot jo am ka long very pure ka donot ka ba khoi ka donot ka ba shida ka donot ka bam dan ka jing arsap tadeng tau da jit yau David ba unlong usim jong ki Israel hadien ke jong Saul tadeng ta kwa banong filada fi kwa ban yo ye ke jing sha jit sim na me fin long kita ki sim ki leng do ke jong blai ka don kam si sha fi fin ialade bu trai pen khoi ye ka ta ka ba shapo ke jong fi lada kam pa don ke jing khar sin lada umen sim jong blai 4 pm kalong ka ba ma do kata namar lada u blai 4 ban yo ita ka donot ke jong pm ka tu ka pop ka dang sa pe te po jong fi kata ka ba jaklia ka dang sa pe ka tu ka jinglong rim ka dang don be tadeng ta le se pyong em nganom le shu kita ke shu ben pau tang shabar na le se film di kiat show le se film di scratch show le se film le shu iti ki kam aureal ne film le shu iti ki kam ki ba snew Henry rau blay pat yo ban overhaul ni ka donot ka jong fi na shapo am ka mentoy da la u blay pat yo ban ai fi ka donot ka batmai la da pat yo ban ai fi da ka mensim ka batmai am kata ka ba shabar am u blay ong kam dan jingmot la fiu im man le just seng man le riu blay man le ro hok am kam dan jingmot la da u blay pat yo ban kata ya ka donot ka jong fi ba la da pat yo ban batmai ya ka mensim ka jong fi tadai ta ka sngi ka ba khat do Jisu dap kran lupa ya kata dan shibun ki ban yalap dan shibun ki ban le ki kamba ba shibun ki ban bek soi du re la dau trai pat yo ka donot ka le no ai ka ta ka jing khot atrai lau trai pat yo ta ka men sim ka le no ai ban ong Jisu ta kata ai bu trai unyo ka jaka ka donot ka jong fi kum nga ong na ka por warai bu Jisu undan tang ka kalendar ka kanro ka jong fi ne bu chudan ka dur ne bu chudan ka kot ba ne bu chudan shabar na ka jim ke jong fi abu nyo e ka donot ke jong fi bal ma un pen thmai ya fi na dong shadong bangangai ada afla yo utrai ka de ka ta ke bu utrai uda kwa e bal habu utrai yo ke jim ke jong fi phin long ko balong utrai ka ba bal ka kren ya ka ta ngi pule na ke shiti ka banin kong ke jong Petros ko man kong de khot ba khat sao utrai ong kum ni kum ki khun ke jing ko ngo ki bom persriem rekat ade ba kita ki jing ko abrai ba menshwa hakata ka jing bom tip jong fi henrei kum ba utaw bla khot ifi ulong ba khoi to long ba phi ru ki ba khoi ka jing long jing im baro na bala tho to long phi ki ba khoi na mar manga nga long u ba khoi utrai ang nga long ba khoi ba ding ta Jisu ang so kita ki ba khoi ka donot ba kini iu blai la da fi ba khoi ka donot am finom iu blai ki jing im ke jong fi utrai pat yo ka donot ka jong fi finom iu blai finom i ya ka beneng finom i ya ka jing penem tadam utram kwa fi ban chu long reuniam kwa fi ba fin yo ka donot ka batmai bat ya ta ka men sim ka batmai ka ba dap shi shadow men sim jo blai ngine dwai ni ka por ka menta ngan dwai sim pat yo pdiang ni men sim khoi fi persang man pen ba ba te ban chu ni bitang na shabar na ka men toy ra ka ta ngine dwai ni ka por blai yo ka donot ka jong fi badeng ta kamen toy ban shu le i tang na shabar kamen toy ban shu pen i tang na shabar re la da na ka donot jong fi la da kam dan am kamen toy ra ini duai ni ka por ka benta ini duai try ni ka por nga duai na kamen ta ki babon ha ni ka por ya ka ba men yo ka donot jong ni ki khon ki chom na try kim kwa ko na try ba kin Shillong tang na shabar ban long artificial ne ban shu pen i tang ya ta ka rong ka ba shabar rela na po ka dan tang ka basarang sudah kam dan jingmot ara ka dan ka bala pot ban shu airong tang na bar kam dan jingmot bangada duai ka ni ka ski ba ublay niyo ka danot ka chamfi maru blay de ba yu i ka ba shabar ba ka ba shapo ka jongfi utip ya ka ai ka ba pipilong but ialade wo men sim ba khoi once try kta ai ka danot jong ki ba bon try begin long tang na shabar ra kin long shishan na du ka danot begin i ya me try no ka danot daga men sim daga jingmot daga bor baro ba mi yo lot ya ka danot jing ni kon
Ba begini yo perdiang yo men sim ko bana ka donot jongki ko try kan mi kata ka bor ka batmai. Ya begini kon jemakin im ka jing im ko try. Ka balong shabar kumba ka long na shapo. Ya duai ka karkhui fi kan ka sngi ki barok kin jalong tmai. Ka ki barim kin da let no akmi barok kin jalong tmai ong ka tin ka jong blai. Kum tala da we ulan ho kris long jik ta batmai ki barim kan da let no. Ki barim kan da do no shisha na do menta. Maka taga donut rim jang fi kan da do no ba fin yo daga donut ka batmai daga jangu men sema khoi. Mana do menta ka sngi. Utra yo ya ka jaka haga donut ka jang fi ngada duai ngada kar khoi fi. Ba fin long original kumba ka long shapo kum ta fin long rut na shabar. Fi yo ina ka jing khoi ka jang blai. Fi yo isha ya ka ta ka jing penjanai no blai. Fi yo pediang yo bor ka jang blai yo men sema khoi ngada duai ngada kar khoi fi. Ini ki bor ka jing dom ki ba syukar fi barok kin kan ria no. Hagar tengge jang jisu ngada duai. Amen, but amen. Ngai try un ai ka donut ka batmai. Un ai ka mensim ka batmai. Margi singi ka bakhado jisu ang kani ka wai. Ukran. Uang ki kani ka wai. Margi singi ka bakhado. Ki breu ki non ka dur jong jinglong riu blai. Nrai ki balen no e ka bor jong ka. Wong na kini to kiar no. Tadeng taam ka bamaha kini ki singi. Yo baki beriu ki dantang ita ka dur jeng jinglong riu belai. Ndai ka mana syapo apat. Kamlong kumta. Ngai utrain kerkui fi un ai fi ru ki jing start fin ker ngi beriu ki bukum kita ki bam kwa ban kelah ki bam kwa ban pai shu belai. U belai pen keria fi ru na kita ki beriu ki ba arsap. Train kerkui fi kan ngeski. Ba fi long bet ki bashida, long bet ki bashisur, long bet ki ba tang shilan. Belai kerkui fi. Amen. Di kalong ka jing pentip, bat kalong ru ka jing khot sngoba ye pi baro. Bat ka ta kalong, ba ka potternet kan long biang ya ka healing festival ha Ramadan pulo, hau benai September, nado ka khat lai HADUH ka khat nyu tarik jong nyu benai September. Badeng tangi khot sngoba ye fi we baro. Nado khat lai fin wan pep wan HADUH ka khat nyu. Jong ni benai September. Wat jupep markan don ka kamba ga jong blai ha ga jim ga jong fi. Ka jeseng kan sedang kat lai ru san steng, kat sa ru san steng, kat san ru san steng, re khan re tarik kan don lightly ki jeseng. Kata dia sisa jan kan re tarik ha ga por si po si teng sanga ba ha ga por si po si teng men step ka don ka jeseng jong ki khna ya ka bangi ju ai gar teng ka kit so praise. Tadeng tawan lam ki kon ki jong fi sya ketika jeseng kenang begini yo bani syakri prakna bikin syakri utra bikin yero utra bikin pen crow jaga kerteng ke jong jisu haga por arba jiru ngindan ke jeseng bat kum juru haga por sansteng janmit ngindan biang ya ke jeseng paiba pada ga singi utra ya khat nyu trek ngindan lightly ki jeseng away haga por shi posteng men step shi buji steng mensngi berkum juru haka por san shiteng janmit pila ban wan syakini ki jingseng banga khot sngo bahaya fi nyuan ado khat lai trik hado ka khat nyo wat jupep hagini ki jingseng namar ba ublai udon ban le iki kamba na ka mental jong fi pang nge try pen kia fi dan ki jing ki jing le ka jing em ke jong fi utrai un pelat ya ka bukum kita balanga nge la da fi wan da ka jing khmih lenti na utrai try unle iki kamba klemba kla unle iki kamba na kabenta jongpi ading tay werlem iki perlok perjor jongpi iki bahayeng ge basem iki pang bisitam takin ya wan lang syakte ke jeseng bangin yo bani syakri bangin pen kraw ya ke kerteng ke jong u jisu ngai filakan mau naduk khat lai hado ka khat nyau jong benai September arajar arpulai ke jeseng healing festival but sakawai pat ngakwa bentuk tip ya pi kata kalong hangani ke jeseng healing festival kan dan ru ka seminar makata ka seminar kan sedang nado khat lai khat sao khat san lai sengi hagapor shipo baje hado kapor arbaje no pai sengi pala da fikwa bani shimenta hangani ke seminar ngindon ke jingi kai ya ka bangin hikai ya fi da fikwa bani shimenta ya ka ne pat ihapan register ialade badanganget wan ha ketika sengi bafinyo register bakum joro pila ban phone ne pila ban wan shini ka office ru
ban yo ya registration ke jong fi register ialade na menta ke ni seminar ya ka bangin pelong hak khat lai khat sao khat san haga por shipo HADUH baje no paiski ngai utran ker kui fi kan ke jaseng rukan long be yang thi po madan pulo ngai utran un ker kui fi ngai fila shashkor ngai fila sngok thu utran ker kui fi ngin se shem hakite gi sni kublai shibon utran ker kui fi amen